Syakem arpoingot ke driver banyak ya ki school bus harangkat ka jing semakian bakidang don hapo ka duty joki ladangi bisar nia bat ngam jeliu ba ngila banong baki babun nangi kibiriu ngi im hakani ka pertai batang sipor hakak ti jongno re jongno namar babun kipai ba kisan ya be ha kita ki badai ban kitin lenti nela banong kita ki driver ne kinong peniat ia katakan masin kamtam nababun balang ba kimla man kodbor ban thit dalade ia kita ki masin ban pniaji kamtam ya udukula habale chani shatai haban shanya neshong haki jongkiwe balap pniat ad ia kajingem la banong bakladon hakakti ki driver la kalong hapo ki kali nekirel neki aeroplane kumju habang ile che kum kiriu pada bom kodbor ban penbiang hidalade yala ki jongki kor kibor hakani ka juk kabangi imenta njuk hamlap chu ban ong baki khna school kendang ya ta kagjat habaki one school ne le school bonsin kila penon kam baik ban le daki kali lade ne da kaba shuap daki kali kamai nela ban ong baki babun hakini kiski school kila penbiang hidala de dala ki jong ki school bos kaban pensuk sisa ya ki kena school handrei omla ban shuklat no pade ki babun ru ki kena school ki badai kamtam shiki kapsor bat shiki nong knong ki babun ki dangle hidala ki jong ki chat ban le school la kalong khamsajan ne khamsa ngai ru kumju handrei pat thaki banta balalong sor lakham duna banong baki kena school manta kinne ji dala ki jong ki ja kawai na ki jingja kabala khambu jingma ya ki kena school kalong baki bor pulit juga Bengaluru kilayo panpat hadu arpoingot ki driver bos kibalanya ya ki kali bankit ya ki kena school banbu nakoi ka chaka shakawai ban harangkat ka jing smakyat kabala bu jingma ya ka jingim jong kita ki kena school haswa jong kani dei hadin baki pulit kilayo ya shibun ki jing ujor halor ki babun ki driver bakinya ya kita ki school bos bakinya artat harangkat ka jing semakyat bat ka jing buat haba persang banti benia halor kani ka jing ujor ki pulit ka Bengaluru kila penong ya ka jing kendra ka kensan ya kumbal laya jar kendai spa arpu sauteli school bus bat na breng kita ki driver kumba arpoingot naki lalap sisa bagi semakyat hakapor bagi dandon hapo ka duty kapala pelong ya ki pulit bakin pengat hapo ki kendon ya kita ki arpoingot batro laweng no sendon ya ki license jong kita ki arpoingot katkum ka transport department jong ka jela Karnataka atkum ka jingte bak khamnya lawang ru banang ne shakmat nakliang ka traffic police in sanang ya kra shushu banlap yakum kite ki driver badi kya thakpor bakidangnya kali kababu jingma ya ke babun ki mensimriu baru kan sanang ya pen khan shushu hakaliang kumno baki traffic police inla bante lakam kum ya kini ki jingja